Lam jong u song ïa ki nongkyrshan, kaba na kawei ka miet sha kawei ka miet ki ju wan ban ai mynsiem, khamtam i Bah Ardent iba shim ïa kane ka lyngkot ban ïaid shakhmat ba kane ka indefinite hunger strike kum ka lad ban pynbor ka sorkar ba kan khot ïa ka kren halor kumno ban review ïa ka reservation policy. Te kumjuh ha kane ka janmiet ruh ngi sngewdei ha shong ha pynphai sha ka jong ki ïing ki sem. Ngi don ban ai katto katne ki jingpynsngew na ki nongïalam jong ka party, ba kumjuh ruh ki kyntien ai khublei ïa phi kiba la pynlut ïa ka por kaba kordor ka jong phi ba phin wan man la ka miet ban ai mynsiem ïa ngi. Te ha kane ka janmiet ruh na ka liang jong i General Secretary jong ka party, i Dr. Ricky Syngkon, in sa ïoh ban pynsngew ha phi katto katne kaei kaba i don ban pynsngew sha phi ki nongkyrshan, bad kumjuh ruh in ai ïa ki kyntien ai khublei halor ka jingkyrshan ka jong phi ïa i Bah Ardent, la ka long ha kane ka jaka, la ka long ha ki ïing ki sem, lyngba ki jingduwai ki jong phi. Te ha kane ka por ngan sngewbha ban kyrpad ïa i Dr. Ricky Syngkon, iba long General Secretary jong ka party, ba in ai katto katne ki kyntien jingpynsngew sha phi ki nongkyrshan ki jong ngi, bad kumjuh ruh in ai ki kyntien ai khublei ïa phi. Bad hadien ba i Dr. Ricky Syngkon i la dep ban ai ïa kita ki kyntien ban pynsngew sha phi, nga kyrpad ïa i Pastor Lumlang Ryntathiang iba don lang bad ngi ha kane ka janmiet, in ïalam lang ïa ngi ha kaba ngin ïaleit lang sha U Blei ha ka jingduwai. Ba ngin ïasaid ha khmat U Blei ha ka jingduwai, namar ka jingïaleh kam dei ka jong ngi, ka jingïaleh ka long kaba U Blei un ïalam ïa ngi, ngi long tang ki shakri ki jong U Blei. Ïa kaba ka donkam ïa ngi ba ngin pyndem ha u, ngin wad ïa ka jingïalam ka jong u, ka jingstad, ka jingshemphang. Bad nga ngeit skhem U Blei ka dohnud ka jong ngi, U Blei ba i ka jingthmu jong ngi baroh. Ngam don jingartatien ba ha kawei ka sngi haba u paidbah jong ka ri hi baroh kawei u phai sha U Blei ha ki jingduwai, U Blei ha la ka jong ka por ka jong u hi un sa ai ïa ka jubab kaba biang tam hapdeng jong ngi. Te ha shuwa ba i Dr. Ricky in ai ïa ka jingkren ka jong ngi, nga kyrpad ïa ki paidbah kiba don sha ka bynta jong kata ka surok sha liang kin sngewbha ban tur kham sha shakhmat ba kan ym don ka jingpynthut ïa ki kali kiba ïaid nangne shatei shaneng. Dr. Londona Sohtun, iba long nongpynïaid ïa kane ka program ha kane ka janmiet kaba mynta. Ïa phi ki paidbah baroh kiba la ai ka jingkyrshan ïa ka party, khamtam eh kiba ai mynsiem ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i President ba ïeit jong ngi, kumba ong i Lon, iba la shim ïa kane ka lyngkor ha lade hi kum u nongïalam jong ka party bad kum u nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Shuwa ban ai kyntien ai khublei ïa phi, nga kwah ban kren tang katto katne ki kyntien ha kaba ïadei bad kane ka program jong ka jingïakhih ka jong ngi. Ha kaba nyngkong eh nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki paidbah ba ka party ka jong ngi ha ka por ba ka mih, ka mih nga ngeit skhem ka dei ka por ka jong U Blei hi. Ha ka por ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka i kumba ka la duh jingkyrmen, ha ka por ba ka jaitbynriew ba ka jylla ka jong ngi i kumba ka la nang ngam, ka la nang ngam, kat haduh ba ym don da kawei pat ka lad ka lynti ba kan ïeng pat lane ban khie pat na kata ka jinglong kaba haba ngi phai shisha. Kynmaw ha ka por jong ka election ki la bun kiba ong ngi la thait, ngi la ngiah, ngi la jlep. Kita dei ki kyntien jong kiba bun balang la sor ne nongkyndong. Hynrei nga sngew ban pynkynmaw ïa ngi paidbah shisha ba U Blei um ju ïehnoh ïa ka jaitbynriew kaba wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ki don ki bun ki briew kiba ong, lada U Blei u dang ïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ju ong ïa ki kane kawei, U Blei uba ngi shakri u long U Blei u la kren shai ïa kine ki jingshisha. U Blei u ong, nga ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. Hynrei ka daw ba hi ka long lehse ba kum ka jaitbynriew ngi la ïaid jngai na U Blei. Ngi la klet ïa U Blei. Bad ka jingïaid lynti ka jong ngi ka la long da ka bor lane da ka jingsngewlah briew. Bad dei namar kata ka daw hadien 50 tylli ki snem ngi shem na kata ka jylla kaba paw, na kata ka jaitbynriew kaba la bna nam, ngi don ha kane ka khep kaba mynta kum kata ka jaitbynriew kaba i kum ban shu jah rngai. Bad kawei na ka daw bah hi ka long haba ka synshar khadar ka don hapdeng jong ka jingduna bad ka jingdukor. Haba ka synshar khadar ka long ka synshar khadar kaba ka jingpyrkhat kaba long beit tang na ka bynta ïa lade shimet. Em na ka bynta ban synshar, ban long ka jingkyrkhu, ban synshar ïa ka ban wanrah ïa ka jingmyntoi ka bha ka miat jong u babun balang. I i ka kumne ba ka long ka jaitbynriew jong ngi, ngin sngew ban ai nguh ïa U Blei uba la sei ïa ka Voice of the People Party ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha kaba ki nongkyrshan, ki nongïakit ïabah ïa ka party, ka Voice of the People Party, kiba bun hi ki dei ki bym ju ïadon bynta ha ka kam politics, hynrei da ka mynsiem kaba sngewkhia, haba ngi i ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew jong ngi, ngi i ïa ka jinghiar dor jong ka jylla ka jong ngi, ngi i ïa ka jingdukor ha kiba bun ki bynta, ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei ba u buh kein ha ngi ban mih shakhmat da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem jong ka jinglong kaba shlur, ïa ka ban mih shakhmat ban kyrshan ïa i Bah Ardent ha ka ban sdang ïa kane ka party. Bad ka party ka jong ngi nga shu kwah ban pynkynmaw ïa ngi baroh kiba don hangne, ka don ïa kata ka jingïeit jngai. Bad ka jingïeit jngai jong ka party ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri ka jong ngi, ïa ka jylla ka jong ngi, khnang ban long kein ka jingkyrmen, ban long ka jingshngaiñ ïa ka lawei em ka jong ngi, hynrei na ka bynta ki khun ki kti ka jong ngi. Bad kata ka dei kaba ngi kwah ban pynkynmaw ïa ngi. Namar 50 tylli ki snem ngi la ïaid, kata ka jingïaid lynti ka bym tip shano ban poi. Ngi la shu ïaid ruma kum ka jylla. Bad dei na kata ka daw ngi poi haduh kane ka khep kaba mynta, kaba nga ong, ym don jingkyrmen, hynrei U Blei ka ïa ka jong u, u sei ïa ka Voice of the People Party ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, i ba sakhi ïa kata ka jingïeit ka jong i ïa ka jaitbynriew, kaba ïa lade im kheiñ shuh, namar ba i kwah kein ïa ka ban khleh pat ïa ka jaitbynriew, ban pynim, ban pynbha, bad ban pynkylla dur ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong i. Bad nga sngew ban ai nguh ïa U Blei uba la pynkhih ïa ki dohnud jong phi kiba bun na kylleng sawdong kiba wan na kawei naduh tang step ban ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa kane, ïa une u rangbah u jong ka jaitbynriew ka jong i, uba la kheiñduh ïa lade tang na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ki khun ki kti ka jong i. Te kaba ar pat, ha ka jingpyrshang ka jong i ïa ka ban pynbeit ban pynbha ïa kaba kum kane ka mat kaba ngi dawa, kane ka reservation policy kaba, lehse ngam da donkam shuh ban batai ïa kane ka reservation policy, hynrei ngi naduh kaba sdang ngi ïa ong ïa ka sorkar ban donkam ban pynbeit ban pynbha. Namar ïa kano kano kaba kynriang donkam ban pynbeit, ïa kano kano kaba ngi i ba don ka jingdukor, i donkam kein ban pynbha. Te ka dei tang kata kaba ngi dawa na ka sorkar. Ngi kyrkhu ïa ka sorkar naduh kaba sdang ba ka donkam ban peit ban khmih biang ïa kane ka reservation policy kaba don ka jingduna ka jingdukor ha ka. Ha kita ki snem kiba la leit, hooid ki don kiba la pyrshang ban leh, hynrei kam poi shano shano. Hynrei ngi da ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, da kata ka mynsiem sngewkhia, ngi ong ngi donkam ban leh mynta. Ym lah shuh ban shu shen shekren. Ka dei ka por ban leh noh mynta. Bad nang ban long ban pynbeit ïa kane ka jingduna ka jingdukor na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Hynrei ha kata ka jingpyrshang ka jong ngi, ngan ong ïa phi, ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep bad haduh mynne, ngi ïohsngew ruh ba ki don katto katne kiba kwah lehse ïa ka ban pynthut noh lane ban pyndukor noh ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long ka lynti kaba beit. Ka lynti kaba don ka nongrim kaba skhem. Bad ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, ngi kum ka party ngim kwah ban leh lane ban shim da kano kano ka lynti ka bym dei. Ngi kwah ban ïaid beit da ka lynti kiba katkum ki aiñ, katkum ka aiñ ba la buh beit da ka sorkar India khlem kano kano ka jingmut ban leh ïa kaba long pyrshah ïa ka aiñ. Namar kata ka long bym dei. Ba nga ngeit U Blei um sngewbha ba ngin ïaid da kaba kum kata ka lynti. Ïa ka lynti kaba ngin ïaid ka long beit ka lynti da kaba beit, ka lynti kaba shai, da ka lynti kaba ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ngi kum ka party shuwa ba ngin leh kane ruh ngi la pyndem ka jingduwai. Bad nga ong ïa phi ba dei namar kata ka daw kaba ha ka sngi kaba hynñiew ruh i Bah Ardent i dang long kumne kumba i long. Ym don ka jingduna ha ka dkhot met ka jong i. Kane hi ka dei ka jingsakhi ba haba ngi buh ïa U Blei shuwa jong kiei kiei baroh, U Blei uban ïalam kein ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. U Blei uba ïalam ïa i President ba ïeit jong ngi, un ïalam ïa ka party, un ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi nangne shakhmat ha ka lynti kaba dei, ha ka lynti kaba beit. Bad kumba ong, ki don kiwei pat, ngi tip ba haba ngi pyrshang ban ïaid lynti kaba beit, kaba beit, kaba beit, don bun kiba pyrshang ruh ban wok kjat da ka rukom kaba ym isniew, kaba sngewdei bha. Ba kata hi ka dei ka bor bad ka buit ka jong u Soitan, nga lah ban ong. U bym mon ba ngin ïaid ïa ka lynti kaba dei. Uba kwah beit ban wanrah ïa ka jingkynrum tynram, ban pynkulmar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi ki paidbah ki don hangne bad kiba lah ban ïohi lyngba ka lad, ki lad pathai khubor, ïeng skhem ha kane ka lynti kaba ka party ka jong ngi ka ïalam. Ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, ym da ka jingthmu ban ïoh myntoi ïa ngi kum ka party, kata kam dei ei ei ruh em. Ngim shym mih ban ïoh jingmyntoi, ngim shym mih ban ïoh kata ka burom. Hynrei ngim mih na ka bynta ban pynïoh pat sa shisien ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka burom jong ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei kaba ka party ka ïeng. Na kata ka daw ngi ong ban pynim, ban pynbha bad ban pynkhaddur kein ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga kyrkhu ïa phi ki paidbah kiba don hangne, kiba lah ban ïohsngew lyngba ki lad pathai khubor, ba lada don mano mano kiba pyni ïa phi da kiwei pat ki lad lynti, ngi ïeh ha ka jingstad ka jong phi. Ngim don ka bor ïa ka ban pynbor ïa no ïa no. Ngim don ka bor ban ong wat leh kumta, lane leh kumta. Hynrei ngi la pyni ïa kane ka lynti kumba phi la buh ïa ka jingshaniah naduh ka por ngi wan ban pynshai phi, bad haduh kane ka khyllipmat, haduh kane ka janmiet kaba mynta. Ka jingkyntu na ka liang jong ngi ka long, to ïai snoh bad ngi. Buh ka jingshaniah ha ka jingïalam jong i Bah Ardent bad ka party. Ngin ym ïalam bakla ïa phi shano shano sha ka lynti bym dei. Ngi la ïaid bakla ïa phi la 50 tylli ki snem. Ngi la don ha ka tmier jong ka riat. Bad ngi dei na kata ka daw ngim kwah shuh ba ngin ngam shatei sha kata ka liewlong lane sha kata ka riat kaban pynïap ïa ngi. Ngi kwah kein ban pyni phi da ka lynti kaba thymmai naduh ka jingïakhih ka jong ngi. Kane ka jingïakhih kaba mynta bad lehse ki jingïakhih kiban dang wan na ka bynta ban pynbha, ban pynim bad ban pynkhladur. Ngin ym shim da kiwei pat ki lynti ki bym dei. Ngin shim beit da ka lynti kaba beit, ka lynti kaba khuid, ka lynti kaba U Blei u ai ka jingstad ha ngi. Ym da ka jingshongshit, ym da kaba shongshit, hynrei da ka jingstad bad da ka jingshemphang kaba wan beit na U Blei. Kata kaba ngi kwah. Kumba nga kyntu ïa phi ki paidbah, lada don mano mano, kino kino kiba ong leh da kane, leh da katai, ki lah ban sngew ha kiba bun, te ka long kaba dei. Namar nga sngewthuh ruh ka don ka jingsngew bitar ha kiba bun ha kine ki sngi ki por. Kat shaba nga leit, ngi phai hapoh ki comments ha ki social media, ki briew hangto ki comment, kita ki comments ki jong ki teng teng kim dei ki comment kiba biang, ngan ong ïa phi. To ngin ym peit, ngin ym shah ban ïalam bakla ïa ki jingmut jingpyrkhat da ki comments kiba la thoh da ki briew. Wat shah ba ngin peit ïa ka jingmynjur pyrkhat ka jong nga bad jong phi, ba ngin shah ïalam da ki comment ki bym dei kaba peit lane ki bym long ki comment ki bym dei. Hynrei nga khot ïa phi, hooid ïa dom, ïa phi ong ngim dom, ngi dom. Hynrei wat shah ba pat ba kata ka jingdom ka jong ngi kan ïalam ïa ngi sha kaban leh ka bom. Kata kaba ngi kyntu kum ki nongïalam jong ka party. La ngi dom katba ngi dom. Hynrei ngan ong ïa phi, kumba ngi la buh ha ka jingduwai ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi, ngin ap kein ïa ka bor ka jong U Blei. Bad haba U Blei u leh kano kano, um ju bakla. U Blei un ym bakla da lei lei ruh em. Te kumta, kata ka dei ka jingkyntu kaba na ka liang jong ka party. To ngin ym shah ba kiwei pat lane kino kino ki buit thap ki jong u Soitan ïa ban ïalam bakla ïa ka jingmynjur pyrkhat. Ngin ïaid ïa ka jingïakhun ka jong ngi da ka lynti kaba dei. Ngin ïai buh ha ka jingduwai bad U Blei hi un ai ha ngi ïa ka jingjop. Kata ka dei kaba ngi ngeit skhem bad ka dei kata kaba ngin sa ïoh. Ym ha ka bor ka jong ngi, hynrei ka bor ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem ka jingduwai kaba ngi pynlong man la ka por nangne na ki ïing ki sem ki jong phi, kin ym ki jingduwai kiba lehnoh. U Blei uba ngi shakri u ong kumno? U ong, to khot ïa nga, ngan phai ktien, ngan pyni ïa phi ïa kiei kiei kiba khraw. Mo, kata ka long ka kular ka jong U Blei kaba sah ka long. To ngin ap kein ïa kata ka jingpyndep ka jong U Blei, ïa ka kular ka jong u. Bad to ïai shaniah ha ka jingïalam jong i Bah Ardent. Bad ïai duwai ha la ki jong ki rympei ïing ki jong phi. Bad skhem ka jingngeit kaba phi don ha ki nongïalam jong ka party, kaba ngin ym ïalam bakla, ngin ym ïalam ïa phi da kano kano ka lynti bym dei, hynrei tang da ka lynti jong ka hok, ka lynti jong ka jingshisha, bad da ka lynti kaba U Blei hi lyngba U Mynsiem jong u un ïalam beit ïa kane ka jingïaid lynti. Ki jingïaleh ki long kiba eh kiba jwat, hynrei kynmaw, ktien ka jong U Blei ka la ong ruh, bad u briew ka bym lah, hynrei bad U Blei baroh long kaba lah. Nga sngewkwah shuwa ban aiti ïa ka sylum lang ban pynkynmaw ïa kata kawei ka kyntien kaba u Nehemiah u ong ha ka kitab Nehemiah ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 18. U ong, to ngin ïeng bad ngin ïathei pat. Kata ka dei kaba ngi donkam, ba ngin ïeng pat na kita ki jinglong lehse kiba ngi la ïohphiah. Ka dei ka por ba ngin khie pat na kata ka jingïohphiah lyngngai ha ki jinglong jingim ka jong ngi lehse, ka bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei kum ka jaitbynriew kaba naduh ki por kiba mynshuwa, shuwa ba ka gospel ka pat wan, la tip ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka hok. Te kumta da kata ka juk ka mynsiem kaba ki kpa jong ngi, ki longdien mandien ka jong ngi ki la pyni, to ngin ïa ïaid da kata ka lynti. Sa shisien pat ngin ïeng pat bad ngin tei ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew mynta na ka bynta ka lawei jong ki khun ki ksew ki jong ngi. Ïa tang kine ki kyntien, khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un long ryngkat bad phi haba phin sa leit phai pat sha ki ïing ki sem ki jong phi. Ngi na ka liang jong ka party, kaei kaba ngi don ka long tang ban ong khublei shi hajar nguh ïa kane ka jingkyrshan ka jong phi, ka jinglai mynsiem ka jong phi naduh ki khyllung, ki khun samla shynrang kynthei, ki longkmie, ki longkmie, ki longkpa, bad ki tymmen ki kro kiba wan sha kane ban ai ka jingkyrshan ïa ngi. To sa leit suk sha ki ïing ki sem ki jong phi. Ngin leit da ka jingtip briew, ngin ïaid ïa kane ka lynti jong ka jingkhun da ka lynti jong ka jingtip briew tip Blei. Khlem da shah ba kiwei pat ki bor kin wan ban tuklar lane kin rung ïa ka ban pynkynmaw ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi kyntu sa shisien biang. Sa shisien pat khublei shibun ïa phi baroh kiba wan na kawei ka sngi sha kawei ka sngi bad haduh kane ka khyllipmat. Leit suk sha ïing, U Blei ka jingsuk un ri jai jai ïa phi iwei pa iwei, un kyrkhu ruh ïa ïa phi ha ki bynta baroh jong ka jingim ka jong phi. Khublei shibun. Khublei shibun Doctor Vicky, bad long ïa ban shim bynta lang ka jingjanit, ban ïa duwai lang shuwa ban ïa pra na kine ki jaka. Shi khyndai ka mon shuwa nong, Assistant Sumai. Ba kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew. Ba ka por ka long ka jingijli ïa kano kano ka kynja. Kaei kaba la jia hapdeng jong kane ka por ka mynta, kam dam kine ki hynñiew tylli ki sngi. Ka long U Blei u dang ïeit ïa ka ri Khasi. Bad kumba ngi don ïa ka nam pateng la pateng ba ong ba ngi long ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei. Kano kano ka dak ka shynna eh ba ka jaitbynriew ka long ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei ka long ba ngi dang don ïa ka jingïathuhlyngkhuh. Lehse ngan ïeng lang kaba la ki paidbah bad Treadwell Juan kaba jong ngi por baroh ngi ong khublei shibun eh i Bah Ardent ba ïa ka mynsiem rangbah jong ngi. Kaei kaba nga sngew ka long kane ka paw ka dak U Blei u dang ïeit ïa ka ri ka jong ngi. U sei Bah Ardent ba long kum kata ka sur jong ka jingïathuhlyngkhuh kaba kynsien thiah na ngi baroh ba lada ngin nang ïa shaphrang dei da ba ngi don ka jingïathuhlyngkhuh kaba im. Khublei shibun ïa ki nongïalam baroh jong ka the party, Voice of the People Party, ba U Blei u la pynïeng kyrpang ïa ki ha kane ka por. Bad kawei kaba nga kwah ban ong shuwa ngi duwai, nga kwah pynwanrah ïa ki mat kiba i Doctor Ricky Syngkon i la ong ban pynim, ban pynbha, ban pynkylla dur. Te shisha nga ïawer lang ïa phi ba ngin pynlong ka jingrwai halor kine ki lai tylli ki bynta. Ngi donkam ïa ka jingpynim pat ïa ka ri ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingbha pat, pynbha pat ïa kaei kaba la dang nang sniew, kaba la nang ring sti, kaba la nang i kumban put noh. Ba ngi donkam ïa ka jingpynkylla dur na kaei kaba ka long sha kaba kham itynnad bad sha kaba kham phyrnai. Te to ngi buh ngi wan lang ha kane ka por ka jingduwai ba lehse lada long kham ïa ka shajan ba kham ai lad ïa ka kali kaba ïaid, ba kan ym pynwit ïa ka jingïaid ki kali na kane ka bynta. Sngewbha tur shakhmat ïa kata ka long ka jingkyrpad na kane ka liang jong ki nongpynbeit ïa kane ka por. To ngin duwai. Te ba sngew ïa U Blei u dang ïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. U dang sei ïa ki nongïalam kum ki jong Bah Ardent kiba ka jingïatiplem ka wan ha khmat. Ym ka khlieh, ym ka jingstad briew. Bad to ngin duwai U Blei un nang kyrpang ïa i shuwa nyngkong, un nang ai ka bor, un nang ai ka jingkoit ka jingkhiah. Bad ba i lah ban ïeng haduh kaba kut, haduh ba ngin ïohi ka jubab ka jong U Blei. Ba ka pyrthei ka dei ban tip ba dei U Blei u leh lad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi duwai ruh halor ki nongrim baroh lai tylli ki ïohsngew ban pynim, ban pynbha, ban pynkylla dur. Ngi tip ïa ka jinglong kumba ka long ha kane ka por mynta, ka jingïadei ki bor bad kiba nongsynshar. Hynrei nga sngew ïa ka jingkyrmen kaba im ha ka por jong nga haba nga phai ban peit ïa ka ktien jong U Blei. Lada U Blei u lah ban pynhiar arsut ïa u syiem uba srang uba meng, haduh ba la khleh bih syndon. Uta u long u Nebukadnesar. Na ka khet ka burom jong u, u poi sha ka kyrdan ba u hap ban par ha madan da ki kti bad da ki kjat. Ba u la im kum u mrad haduh ba ka wan ka jingpynkynduh ïa u, u tip u dei U Blei uba im. To ngi duwai ïa ki janmiet ba ki nongsynshar, ki nongïalam, ki nongmihkhmat kin tip ba u don U Blei uba im. Kane ka kitab Kam ki Apostol lynnong 17, nga shu kwah ban shu pule ïa khyndiat nangne. Haba u Paul u ïalap hapoh Athens u ong ine, ngan shim tang khyndiat ki kyntien u ong. Bad na uwei u briew u la thaw ïa ki kynja bynriew baroh ban im ha ka sla jong ka khyndew. Haba u la lah thmu lypa ïa ki ïa bad ïa ki aïom bad ïa ki bud jong ki bad jong ki jaka shong jong ki. Ba kin ïoh ban wad ïa U Blei bad lehse ba kin ïoh ithuh ïa ka lynti sha u bad ban shim ïa u. Ainguh ïa U Blei ba kane ka jingkhih, ba kane ka jingpynpaw jong u paidbah baroh, rit rit haduh ki tymmen ki kyrot, ka long ba ngi dang long ka jaitbynriew kaba dang wad ïa U Blei. Ngi dang wad ïa ka jubab ka jong ngi. To ngin kut lang da kawei ka mynsiem, da kawei ka jingmut. U Blei uba lah ban buh ïa ki briew ka khet, u la pynhiar, U Blei uba lah ban pynkylla dur ïa ki briew. Lei mei ngi ba leh khraw haduh ba ngin da ithuh ba U Blei u im, ba U Blei u long U Blei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi bud ïa ki jingduwai bad nga kwah shuwa ruh kumne. Ngi wan pynpaw hangne ba ngi kyrshan katta katta ïa i Bah Ardent bad ïa kata ka daw bah kaba i ïa ngi ban long ka nongrim. Bad lehse nga kwah ban ong ngin ym shu wan hangne tang ban shu pynpaw ïa ki sngewlem ki jong ngi, sngewsynei ïa ki, hynrei to ngin shim ruh ka jingraij ba haba ngi leit sha ki jong ki ïing, ngin rai ki don ki mynsiem jong ngi, ngin ym shah jingeh lang bad ngi. Katne ngi don, ba la ngi shim la ka jong ka jong ka kynta ka jong ka por, nga tip U Blei u leh ki kam ba. To ngin wan lang sha ki duwai jong ka por. Phi dang duwai lang bad nga, phi dang duwai ka mynsiem jong phi, lada phi kwah ban kren eh kam phi, ngin duwai lang ba U Blei u ïohsngew ïa ngi. To ngin duwai. Ko Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ïa ka ban ainguh ïa me ha kane ka janmiet. Namar ba ngi ïeng ha kane ka jaka ko Trai ha kawei ka nongrim. Ba kata ka long ba ngi ithuh dei me uba la thaw dur, dei me uba la pynwandur, dei me U Blei jong ki jingpynlong baroh. Ba dei me ruh Trai uba la buh ïa ngi ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia. Ko Trai, ba kum ka jaitbynriew me la buh khnang ïa ngi ha kine ki lum ba ïathiang, ki lum ba ïatlan jong ngi. Ba kum la ka kum ka jaitbynriew ngi la wad ïa me bad ïa shem ïa me ko Trai. Ngi ainguh Trai na ki kine ki kba tymmen, na ki bakumang ki bakuma jong ngi Trai. Ki la seng nongrim ïa ka jaitbynriew ha kaban tip ïa ka, ban leh ïa ka, ban im ïa ka, ban duwai ïa ka, ko Trai ngi duwai namar kata. Ban wanrah baroh sa shisien ïa ka jingsngewthuh ïa ngi phi ngi Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai, ba me dang ai ïa ngi la ka kabu ba ngin phai sha me, ba ngin wad ïa me, ba ngin kylla ka mut la ki jingim mynsiem. Ngi pynithuh ïa lade ko Trai ba kane ka pynlong bynriew kaba mynta. Ngi pynithuh ïa lade ba ki kam mynsiem, ki kam jong ka jingkylla, ki kam jong ka pop ko Trai. Kata ka jingim kaba hangne, kata ka jingim kaba wan Trai, kata ka jingim kaba wad burom ïa lade ko Trai. Kata ka jingim kaba tang ïa ngi, Trai. Ai ïa ngi ko Trai, ai Blei to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi ko Trai, ïa ngi ko. Ngi duwai ko Trai, ïa ngi ka jaka ryngkat u shakri jong me Bah Ardent ko Trai. Ko pynïaid ïa ngi ban pynshai ïa ka sur jong ka jingïathuhlyngkot jong ka jaitbynriew ko Trai. Ba ngi long ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Pynlong ïa ka mynsiem, pynlong ïa ka Trai ïa ka jingïathuhlyngkot, ïa ka jingïathuhlyngkot, ïa ka jingïathuhlyngkot kaba bha. Ha ki dohnud, ha ki mynsiem ngi, ba ngi la kyrpad na ka bynta jong ngi, ba men ai ïa ngi ka bor, men ka bor bha ka khlaiñ. Men ai ïa ngi ka mynsiem jong me. Uba un ka bor Trai. Ba ïa ngi ïa ka bor, ïa ka bor, ïa ka mynsiem jong nga Trai. Kumba ïa ka bor, ka mynsiem ka kyrpang Trai. Ïa ngi ba, ïa ka bor Trai Jisu. Trai ïa ngi Trai. Na ka kine ki nongshong shnong ki ryngkat bad ngi. Ba nang teh song ki ruh ki jingmut. Ba ïa ngi ki da un sien de. Ba ïa ki jingsheptieng Blei ba shong pdeng ko Trai. Ai wei wei baroh Trai. Ba pynjah ïa u pailang, ba u pai jong ka ri baroh ri. Ngi pan ïa me ko Pa. Ba men ai ba shisien ïa ka jinglong jong ka jingïathuhlyngkot ka ri. Ka jingïathuhlyngkot ka sheptieng Blei ko Trai. Ka long ba la pynphra pat. Lei ka rukom, hei ka san baroh Trai na. Ba ngi ïoh ban long ki briew kiba nang ban wad ïa me, ba ki briew ban shem ïa me Trai. Ngi ai ïa ka Trai. Ba nga sei Trai ïa ka kynmaw kane ka Trai. Te ïa Trai ha ka kynmaw. Ngi te ba ngi ba pyrthei ba ki sngi ki la ba kynmaw ïa ka Trai. Ngi ai mo ba sei. Ki briew ki wan ka solo ïa u Trai. Ko Trai ko ai Trai namar kata. Ata ka mal pynïaid ïa kane Trai. Ha la ba ki nong ki Trai. Ko ïa ki bynta ba ka jingkata. Ïa ki bynta ba. Wat ïa ki ïa wat ïa ki ïa ka na wat ïa ki Trai. Sa ki ïa ki ïa u Blei. Sa ki ïa u Blei. Wat ïa u Blei ki ïa u Blei. Ku ba sen re ha ki ïa u. Ha ki jai ki ïa u Blei. Ïa ïa Trai ki. Ïa ïa Trai ki. Me la pynbha ba Trai. Me la kyrkhu ïa ka ri jong ngi ki jingkyrkhu ba pynshai jong ngi. Me la kyrkhu na ka ri ko ri. Ko ïa ki jingkyrkhu jong ngi. Ki nang poi, ki nang duna, ki nang jaka. Hynrei ngi nang wari ïa ki jingbha pynbha ïa ki jingkyrkhu jong ngi. Ba Trai ngi angnud, ngi angnud ïa ki jingpynkylla dur ka jong ngi. Ngi angnud ïa ki jingpynkylla dur ka jong ngi. Pynkylla dur ba ka pyrthei ka jong ngi. Ka jong ngi, ka jong ngi, ka jong ngi, ka jong ngi. Ka jong ngi. Kita ki ithuh ïa U Blei ki nang khlaiñ bad ki nang jop U Trai. Kumta ka jong u nang U Trai. Ngi nang ïaid na ki jingjop sha ki jingjop. Ha pyrthei ki thma bad ki jingïaid ba bun ki jingim. U Trai ba ngi ai ngi, ngi ai ngi, ngi ai ngi, ngi ai ngi. Ki duwai ka nang ba u nang ki briew ki nang ki jai jong sien ki jai. Ba kin kynmaw, ban tai ki jong ki jingim ki ba ki jingim. Hynrei ba ki la ba ki ba ki shuki jong ki jingim. Hynrei ka la ba shai ki Trai. Ba ki la ban sneng, ba la ban pynbeit U Trai. Ba la leh kumba leh ki nongkren Trai. Ba la U Trai, ba kano kano ka tang mei, kano kano ka tang ka hai, kano kano ka tang ka rynsi wa lynti, kan duh, kan dang, kan wai Trai. Ba baroh Trai, ki jong ka tang ki rynsi. Ki jong ki Trai, ki jong ki Trai Trai. Nang sei Trai. Na kane ka Voice of the People Party, ban ïa ki briew baroh nang sei na u Trai. Ki briew kiba long shisha. Kiba len noh ïa lade, kiba len noh ïa lade, kiba na ka bynta kaba bha kaba ïa, na ka bynta kaba lawei ïa ki longdien jong ngi Trai. Ki duwai nang sei na ki briew nang. Arshirwad ngi donkam Trai. O, kumba ka ktien ka long, ka hok, ka kynti, ka jaiñ, ngi donkam kata, ngi nangïalam ki, ki duwai ka hok. Ngi nangïalam ki shon ïa ka hok, ngi nangïalam ki beh ïa ka hok, Trai ngan Trai. Ngi donkam ïa u Trai ba. Kynrad hynrei pynkhia ïa ki ri ka jong ngi. Pynkhia ïa ki jaitbynriew ka jong ngi. Pynkhia ïa ki nongïing ki nongseng ka jong ngi. Pynkhia ïa ki shnong ki thaw ïa ka. Pynkhia ïa ka hok ka wan phai bad ka jong ngi Trai. Kynrad ngi im Trai. Ha ka jingshakri U Blei ngi. U Blei ngi. O ngi ai ngi. Ngi ai ka burom ki. Trai trei slam ngi. Trai kan ri kan u paia u ïam. Kan ni Trai ki hajar ki hajar bad ki lak Trai ki briew. Ki ïam u bro kyrpad ngi ngi baroh ki. Bad ei ki ki kang u to ki Trai ngi. To sngap bad to sngap sngap u Trai. To lei sngap u Trai. Bad to pynkhia Trai. To ka ktien ki to ka kong. To ki briew to ngai ki ba pala ka Trai. Kin pynri lynti, ba kin pham ïa ki, kin pham ïa ki lynti ba man. Ado kumta nga sngewbha bynai, ba nga pynkhia ïa ka ri jong ki. Ko Trai ba ngi pan ngi, ngi pan ïa ki pyllait, ngi pan ïa ki pynkhiah, ngi pan ïa ki pynsmai ïa ki. Trai kan leh ba ko, ba ki nongrim jong ki jingïeit, ki nongrim jong ki jingshet Blei, ba ki nongrim uta jong ki jingïeit ka hok, kan buh jaka ba ha ka jingim ki jingïeit ki. Tengah ko kor ka bung Soitan, ko ki bor bui khat dong ti nang la ko. U pyrshang ban pynsniew, u pyrshang ban bordong, u pyrshang ban pyndaw, u pyrshang ban pynthut ko ta, ngi ïeng sha ngi ki sha ne. So ka hok, ka kynti ngi ki sha ne. Ka kynat ko ko ngi ïa snow ki tu ba, ki Doctor Ricky ha ne bor ko nongïalam. Ko Trai ki don kine ki bor ki ryndet, ki bor, ki jingarsal, ki bor kumwan, ki bor sur bor khe, ko kita ki nong lah ban pynkulmar noh, ne pynthut noh ïa kine Trai, ki ïa lynti, ne ngi ko Trai, ïa ka burom ka khraw, to ba pynap ïa ki ba shakti ne. Trai ngi ai ngi shisien, ïa ka burom ïa Trai, ngi da kyrpad, shuwa ngi para noh na ïa ki jaka ngi da kyrpad. Nang long ryngkat bad long shakri jong ngi. Nang long ryngkat bad i Bah Ardent. Nang kyrkhu ïa ka mynsiem jong ngi. Nang pynriewspah ïa ki jingmut jingpyrkhat. Nang pyndaw ïa ki jingsuk jong ngi. Ngi la ïeng na u lad ka burom bad ka kyrteng jong ngi Jisu. Ngi duwai ruh, ngi nang tai ki don ki mynsiem jong ngi. Kynmaw ngi ruh ngi ïa kit lem bad i. Ngi duwai lem, ngi shah jingïeit lem i na ka bynta ban wad ïa ka jingïalap. Te tang nga kyrpad ki kwah ki lem, nangno ka jingïalap ka wan. Ka jingïalap ka wan na U Blei, na U Blei. Ba thaw ïa U Blei ba dei ka khyndew. Ngi shem ban ïeng shem kata. Ba ka jubab ka wan tang na ngi. Long ka burom, long ka jingmut, long ka jingïarap. Te nga baroh, nga duwai ïa ka bor na ka bynta ki baroh, ki para mynsiem kiba kordor, ki para doh, ki para snam, ki paralok baroh kiba don ïa ka bor, ki la pynpaw ïa ki jingsngew ki jong ki. Ha ngi leit ha ngi, ka jingjahthait ki mynsiem ki. Ba ka mih baroh ka long kaba mynsiem ïa kaba suk, kaba jahthait. Ba Trai ngin ïohi ba dei step kaba thymmai, ba ngin nang ïaid shaphrang, ba ïeng tur shaphrang ka Trai ka nang ki. Haduh ba ngi ïohi ka burom jong ngi, ba wan phai pat ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ka jingsuk, ba ka jingbha, ba ka jingsneng jong U Blei kan long lang bad ngi baroh. Lada mynta sha ngi ba pam jong ngi, ngi da dem, ngi da pan, ngi da kyrpad, ngi da kyrpad. Amen. Bad amen. To wan lang pat ïa kiba ïap, ïa uto u nongah balang ruh ba khraw ïa ki langbrot. Bad da ka snam jong ka jingdang bymjukut jong u, un trei phylla ïa kiba bha hapoh jong ngi. Un nang pynkup bor ïa ngi. Nga ban ïai im man la ka sngi ban pyndon burom ïa u. Bad tang sha u keiñ kan long ka burom mynta sha ri ba bymjukut ruh keiñ. Amen. Blei kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun i Pastor Lumlang, khublei shibun i Doctor Ricky Syngkon ba la ai da ka jingkren, ai khublei ïa phi. Bad ha kane ka por, na ka liang jong ngi lang baroh, ïa ka kyrkhu kyrdoh i Pastor ïa ka ïing ka sem, bad ïa ki khun ki kti, bad ïa ki kurim jong ngi ruh kiba don ryngkat ha kane ka janmiet. Khublei shibun ïa phi baroh kiba don hangne, te leit suk, Blei un don ryngkat bad phi, khublei shibun. Te kane ka program kaba lyngkot ka jong ngi ha kane ka miet ka la kut, khublei shibun.